Phi borok kinong pej bat kinong sngap ye kane ka jingkran ka jonga syapang ka jing sai khut jong uba ardan ka jing sai khut jong uba ardan ka long ka ba bakla palat shisha bat kinong kersyan ru kila kersyan radpa shisha kim khenshu ba uba ardan udang bakla kat ka ba uba ardan ukran ki kheng ba ukran ya ka jing shisha kim tipshu ukran ya ka jing bakla ne ukran ya ka badai Kendiat ngan pai syak jengmi ka kenrum keram kini kisngi lengba uba ardan mat kilat patai kubor. Ngan sipen kenmau nadu ba sedang kejing keno ya kinong thok kubor. Kelami nadu ki por jong ka election MP hak ba uba ardan ula keren hak awai kejing ilang. Ka balalong hak tu kupor ka ba ula sedang man keno ba kidon kilat patai kubor. Ki balamit tang ban lorni. Bat kita ki dairu ki page news. Kebamut ki kubor bahaban siu nagador. Din ke jimi lese kabang ila banong ki kubor ki bami hadin ka jingkren ka junga hakawini ki jinglang pai ba apo penuslah habri bat ka jingkren ka junga ya kita ki kubor ka ba lese nagala pathai kubor nagaleng jong Shillong Press Club ki lapan pawi ki jing sosi bat lese ki bala buru ya ke jing dawa bang ban panma naki te ngelayo ni keren yo ban pensyang ya ke ka ba ni kum ka party ni dan bat bali ni keren kum to ha to ke jingalam tingala banong ba ke jing kedu ka jinga bat ki nongalam jong ka mepa kalong sya ka ba sngutna ka ba seso ka ba ngelayo ban pensyang ba ka jing keren ka jinga ha ka to ka jingalam pai ba kabalong hapo penosla kali Duk ke por ki pai ba kila sedang ban ngej ya ka jingkran jong uba ardan ngala ban ong ba ki don ki bru ki bom sultanat ya kanu ka lat pathai kubor kila sedang ban kentho da kumni da kumtai haki komen jong ki henrai hadin nang to kala jano namar ka election MP kila kuno Hadin pat kejingwan ke election MDC ke Bamenta. Bat kejingkan bahasa ke election MDC ke sedang biang. Ban pensit pensenganyi upaj ba haduk banda poy ke por. Ban ai tiket ya ki kertong. Ki ban ya aireng ha ke election MDC. Deh hak ni ke por ba uba arden ula ai tiket ya kertong jong ka jayau mokhar. Ba adel bat udai u MLA jong ka teka kostum si uklam tip. Kumta klami ke kenrum kenram. Hak teka por bat kinong thok kubor kala thok kubor handai kala syukur no kum tu kumba kalong barah kawai pat ke tiket ke ba la ai hanong stoin kostum si uba marbiang ka VVP kam syam sohon ya ke tiket ke bala ai ha u kumta kala pha yu ba marbiang kala pha yu ba marbiang napo ba withdraw no ya ke tiket ke bala ai ha u nomor kam sohon ya u nomor kam kwa ban pen power thai bakat tiket ke bala ai an keni biang kumta kalah puai hak skor jong kinung thok khubor bat kinung thok khubor kila bodin hadin kejing bodin kumta kilalap ya kejing temu ban keni no ya tiket bat kalong ka basisya kumta kinung thok khubor kila penmi ya katai ka khubor bat pen power thai kene kejing keni no jong ka PPP ya tiket no ba mar biang kadai ka tiket ke bala dep ai ka balong ru ka sin ka manengkong hak history jong ka makria baya ka tiket ke bala dep ai ka party henrai kan keni na henrai hadin ka to kan isngi kala posyai ba uba ardan ula keni no ya ka tiket no ba marbiang de hadin kane batang ban laj ka syak keno ya la de ula yalap keleng sodong ke jela da ka ba keno ya kilat patai kubor hadu bakan da poy ka skor jong ka SPC bat kami pa SPC bat kami pa kim sultanat ya kejing yalam bakla jong uba ardan klasim bikarai ban pha pan map namar ula kan tho jubor ya arteli ki news channel jong ka jela adu ba pajba ula nge ya ka ai ka ba uba ardan ula yalam bakla ula khen bakine ki arteli ki news channel kidai ki bas new bat ki youtuber ki bayaro ya upat kidai ki baba kumta uba ardan ban like naka jak burom ya la de ula kan tho klai kinung tho khubor naka ba ong ba kinong thok khubor kila lamler naka ba keno ba kasang BBP kala keni no tiket na uba marbriang
Kene tang kajing pen mau, shaw pan poi kajing tengku jung ba arden, bat kin thok khubor. Kublai sibun pajba. Ki basngap ya kajing kran kajunga. Bat ngetip ki pajba ki bakarsian ni ka BPP, kin dom bat kin susi yanga. Hanrai nga kren pat ya kajing sisya. Sengap bat pensyong nang rimba, pinlap ya kajing sisya. Kublai sibun.